Play Pibaro, Ipidang Subhai Pisa, Khadc, but Kikubo, Baman Cassi. Minta ka khalai terek naiweng 8,000 arhuai ka Fkjgp Mawprem circle kala khenra trading license ha ka thai mau ba opo Mawprem bar ha kani ka jengkhra la babun ki dukan kem shamla don ki kot kisla ki babyang ki don ki banado 8,000 khat phra don ru nado 8,000 wai ki bam shamla penthma ya ki kot henrai ka basngolingau ka long bala don ru ka dukan ba utrai udaina West Bengal ba ka jenggali ka bami kumno ba uni ubre ula banyo NOC ba nakaliang ka KHADC kumno ki aya ka trading license kalami ru ka kerteng jong uai unong trai ka KHADC ubaju khat deng nong si ha ka baki mender kilakam bakila seulut ha uya ka Pisa na ka benta ban penthama ya ka trading license henrai ka reset pat omai u president ka Fkjgp Mawprem circle uba regional ulaong baka sengkan sala ya ban kendo ya UCEM ban pensngau ya u ha ka bayadai bat kan ya ka kam menta kasi khalai trik ubnai ya jar koi ni kum ka seng Fkjp Mawprem circle ilawan man khenra ya ka trading license ha ka than mau ba ka ba kandai kasin ka beningkong atrai ya ka ba umpat ju khenra manu-manuru ban ha ni kenting dalam ba bun ba kini ki trading mainan tribals tidak long lalong sebab pelat put nama teng-teng nado arca khalai dan di bampat renew hadu menta nado arca kharu empat renew ne ke dandu ka jing keno na preng jung kitu ki non tribal ki ong ba ya ka Pisa ngila ai utau Briew bekerteng deng nong sit betre po dis council tengi ya kata hadu ya kata ka khubor mensuaro ngila ya kendo yo siam ha tu kopon adu kopon ba selar pentip war hadu menta ba di ba titos ngila pentip ba kedon ka jing baklan na ka komtrikam je staff na po ka KHDC tengi ngkwa ba na kalyang ka dis council ni sapha yang kerteng ke bangi ngila shim yang menta kasing na kini kidukan bapher ki badan haka than mau ba haka bangi dalap ba jan sapo sanpo tuli kidukan ki bam shim adon ne renew ya ki license ya haka bidi kane ngkwa ban pha khubor sa ka district council ba kadi ban shim khya haka bidi ba renewal ba kumjuru banum issue shu ya ki license sa ki mender namar haba mentang isyam ba ibun ki khasi jongi ki Bala banyang jong ki Khadc ki Bala ban trai ki kam ki jam kum baki ki nongwei ru ki trai dengan ngait scam ba nakaliang ka district council sa sinpan ni pha ya ku khubor ban ong ba sobha ban simkhya wat ailat bangi ngile mangi ya ka kam ka di ban le maki tengah karpat ya ki ba sisin ba kim dei ban susong klan mongor ta ban susong klikti ndai ki di ban simkhya ha ka dei ba kalawei ki khun samla jongi ki bam dan kam nan jam ha kalawei jong ki ha ka jingwan kani ka pandemic ru kalong ka jur ba ha ka yo ko kot babun ki Briew ki kta ki la kta shibun ha ka ni ka jingdan ki jingem ka jongki ru tengah ngit scam ban nakaliang ka district council ka dei ban le mardor ban renew bat bam issue ban issue with the license ya ki Briew ibam batang dei ba shim ya license bat humai tidak nem na gini kidukan thai ba kendram tas ni bambiang tak sia ngila don ki evidence ke bangi ngila action aling ba kanika ngila action ning ba kanika mobile ki jongi banadu arjar khalai ro kadan tinggal basuling ngo kolong ba haba fi apply ya ke trading license gidan kam ya ke NOC jong urang ba sino tambah ka ke ba pelong mat mentang kasing ke basuling ngo kolong ba